Halor ka jingjia kaba jia hynnin ka sngi ka 4 tarik u Nailur 2023 ha nongbah Shillong, hadien ba ki dkhot ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, kiba la tur sha Sadar Police Station ban synran ïa ki nongïalam kiba shah khot hajir halor ka jingshah kynnoh ba ki la pynkheiñ ïa ka kyndon section 171 CrPC halor ka jingphong ïa ki jaiñ rong ïong, ïa kaba la kynnoh ba ka long pyrshah katkum ka kyndon 171 CrPC. Hadien ba ka la mih ka jingïania kaba jur ban ïa pyni bor hapdeng ki dkhot ka HITO bad ki pulit hajan ka ophis ka Deputy Commissioner, bad hadien ba ki pulit ki la siat da ki tyndong lyer pynsat khmat ban pynpra ïa ki dkhot jong ka seng, ba la don ruh uwei u pulit uba la kad dur ïa lade uba la bret da u stone grenade ha kawei ka dukan shaja, kaba la pynjulor lut phon ïa ki tiar ki tar jong kawei ka longkmie Khasi. Na ka liang ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, seng kmie ka la pynrem jur ïa kane ka jingleh jong une u pulit. Katkum ka jingïohi lyngba ka video la saphriang, kaba pyni ba une u pulit u la kawang ïa u stone grenade tear gas hapoh ka dukan kaba don ha parking lot marpyrshah jong ka SBI main branch mynta ka sngi, ong ka kyrwoh da u General Secretary ka seng u Bah Roy Kupar Synrem. Kane ka jingleh jong une u pulit i kumba u don jingthmu ban shim ïa ka jingim jong kiba don hapoh jong kane ka dukan, kiba kynthup ïa ki trai dukan bad ki nongwan bam. Shu don bok ba kane ka dukan kam shym la pyndonkam ïa ki tyndong shet LPG cylinder, hynrei te kan jia kaei kaba sngewsih kat ban poi sha ka jingïap ruh ïa kiba don hapoh kane ka dukan, ong ka kyrwoh na u General Secretary kane ka seng. Shuh shuh na ka liang ka seng ki dawa ruh ba dei ban pynshitom ïa une u pulit bad ïa ki officer kibym shym la lah ban teh lakam ïa ki pulit la jong. Ha ka jingshisha ba pyndonkam ïa ki tear gas dei ban da antad tang ban pynpra ïa ki paidbah, ym ban leit kawang sha ki dukan sha jong ki riew shimet. Ka sorkar ka dei ban pynlong da ka jingtohkit kaba laitluid ïa utei u pulit uba bret ïa utei u bom da lade hi, lane la don ki officer kiba ai bor ïa u ban leh ïa katei ka kam be-aiñ. Ngi dawa ruh ba ki bor pulit bad ki bor synshar district ki dei ban pynshai naei ki ïoh ïa ka bor ban leit kawang ïa u kum kine ki tiar pynbthei hapoh ki dukan jong ki briew paidbah kibym don bynta ei ei bad ka jingjia ïa kulmar. Ka sorkar ka dei ban leit siew bai lut ksan mardor ïa ki trai dukan bad kumjuh ruh ka dei ban ai bai dawa ïa kiba mynsaw ha katei ka dukan, ong ka kyrwoh na u GS ka seng.